Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, ka Gospel mynta ka sngi, katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 54 haduh 58. Ka kren shaphang kumno U Jisu u shah kyntait ha la ki jong ki hynmen ki para kiba ithuh ithaw jong ka shnong ka thaw ka jong u. Na ka daw ba ki bishar ïa ka longïing ka longsem ka jong u. Te kane ka jingshah kyntait ha la ki jong kiba ithuh ithaw bad ki para shnong, ka la wanrah ka jingsngewsih ïa U Jisu, wat lada u long U Blei. Ba kumta um shym la leh bun ki kam phylla namar ka jingbymngeit ka jong ki. Hynmen bad para baieit, kane ka hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban kiar na ka jingkyntait ïa kiwei pat, la ka long ha ïing ha sem lane ki paramarjan marpa. Namar lada ngi kyntait ïano ïano, ka mut ngi pynrem ïa ki bad wanrah ka jingsngewsih bad ka jingkynrum kynram ha ïing ha sem lane ha ki paramarjan marpa. Namar ngi baroh ngi don la ki jong ki jong ki jingtlot ki jingduna. Pynban ngi dei ban ïarap bad kynpham iwei ïa iwei pat ban pynbha ha ka jingim ka jong ngi. U Phra Pio Bakhuid u ong kumne: Lada ngi kyntait, ngi kren beiñ lane ngi khñium pyrshah ïano ïano, ka mut ngi beh noh ïa uta u briew lane kata ka briew na ka dohnud ka jong ngi. Haba uta u briew lane kata ka briew ki mih noh na ka dohnud ka jong ngi, U Jisu ruh u mih noh ryngkat bad ki. Te lada U Jisu la mih noh na ka dohnud ka jong ngi, ngin sa sah marwei, ngin sa khunswet, bad ngin sa shah ïalam bakla ha ki bun ki bynta. Dei na kata ka daw ngi ai ba U Jisu un don ryngkat bad ngi, bad ngi kdup ruh iwei iwei pat, la ka long ha ïing ha sem, ha ki paramarjan marpa, da ka jingïeit ka jingburom iwei ïa iwei pat. Ngi ai khublei ka sngi kha basuk bakmen bad badap jingkyrkhu jong U Blei ïa i Evanlyn Maury Nongdkhar. Ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa i bad ïa i mei i pa, ki hynmen ki para ba ha ïing sem baroh. Ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu kiba la ai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ryngkat bad i Mandakani, bad i Banteilang, i Wandakani Shadap, bad Johnson Kharkongor, bad i khun ka ïing ka sem. Ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kine ki hynmen ki para ba la wanrah ïa ki jingthmu bapher bapher ha ka duwan ka dupat ka jong U Blei, ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ïa i Pretty Baino, ïa i Pras Simli, ïa i Brother Paul Makri, ïa i Bada Shisha Mawlong, Yunalin Lawai, Frederick Mukti, ban ïoh ka result kaba bha, Angela Lyngdoh, Pauline Kurbah, i Bah Pynkmen Nadia Kurbah, Rangsanbor R Kurbah, Arwit S Kurbah, na ka bynta i Bah Edward Mawkhiew, ïa ki khun bad ka ïing ka sem baroh, na ka bynta i Arbinus Kharlukhi, Justina Mori, Yolinda Mawlong, Brinlan Wanniang bad ka ïing ka sem, Sylvester Mawlong, Willister Mawlong, Little Star, ïa John Paul Mawlong, Da Phi Shisha, Da Borlin, Hunda Shisha Mawlong, ïa i Ai Philian Suting, ïa Penjanai Dkhar, bad ïa baroh kiba pang kiba shitom, ba U Blei da ka bor ka jingpynkhiah un kner ki kti halor jong ki, ban loit ban law, ban weng ban kyndat noh ïa ki jingpang ki jingshitom baroh, ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Bad ïa kiba koit ba khiah, ba U Blei nang da nang ri, nang sumar sukher ïa ki man la ka sngi. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei la khot noh sha lade. Ïa i Miguel Manbha Pongrup bad Wandaka Shalam, ïa Daplin Pongrup, Pius Ratan Rana, Hubert S R Syiemlieh, James Kharngap Kynta, Kanti B Rapthap, Paulina Syiem, Sibila Jerwa, Shining Star Pariong, Balwell Kharbngar, Roikupar Myllymngat, George Sawian Dkhar, Ranjit Singh Kurbah, Kudi Kurbah, Wilfred Kharkongor, Lucille Kharkongor, Serian Kharkongor, Flora Kharkongor. Bad ïa baroh ki mynsiem kiba dang donkam lem ki jingduwai ka jong ngi, ba U Blei ha ka jingïeit ka jingisynei un ai noh ha ki ïa ka jingsukneng ka bymjukut, lyngba kane ka jingduwai jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kane ka jingkyrkhu ka jong U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki lait ki let, ki jingtlot, ki jingduna briew jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ko Blei ka nongda jong kiba me kyrmen ha me, uba khlem ma me ym don kaba skhem, ym don kaba khuid. To theh kyrhai ka jingisynei jong me halor jong ngi. Namar lem bad me kum u nongsynshar bad u nongïalam jong ngi, ngin nang ban pyndonkam ïa kiei kiei kiba bha kiba duh noh. Ba kumta wat mynta hi ngin nang ban bat skhem ïa kiei kiei kiba neh shi junom. Kyrkhu kyrdoh A Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ïa kine ki khun ki kti ki hynmen ki para kiba la wan sha me lyngba kine ki jingthmu bapher bapher. Ïa kiba pang ba shitom to ai ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Bad ïa kiba koit ba khiah to da to ker bad nang kyrkhu kyrdoh ïa ki man la ka sngi. Ïa ki mynsiem ba kordor bym la khot noh sha lade to ai noh ha ki ïa ka jingsukneng ka bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.